Mynta ka sngi, ka seng ki nongkhaïi shyiap maw West Khasi Hills District ka la pynlong ïa ka jingïalang ha Microfed Hall Nongstoiñ kum shi bynta ban ïathir jingmut kumno ban pyntyllun shakhmat ïa ka jingïakhih hadien ba ka sorkar ka la pyrkhing ban tih maw tih shyiap ha ka thaiñ. Ka kynhun ha kane ka sngi hapoh ka jinglam khmat jong u Bah Pynlang Bor Nongbri uba dei u lamphang jong ka seng bad u Mawkordor Kharsyiemlieh kum u pyndap phang jong ka seng, haba kren bad u nongthoh khubor ki la ong ba ka seng ka pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki paidbah kiba la kyrshan ïa ka jingïakhih kum ka jingpynsangeh shalan maw bad shyiap ha kine ki ar sngi kiba la dep bad kane ka pynpaw ba ki paidbah ki don ka jingïatreilang bad ka seng. Kumta ka seng mynta ka sngi hadien ka jingïalang ka la shim ruh ïa ka rai ba ka nang ïai bteng ïa ka jingïakhih da kaba khang ïa baroh ki kali ki nongshalan maw bad shyiap ha ka thaiñ hi baroh kawei. Tad ynda ka sorkar kan da pynbeit da kumwei pat namar ka seng da lei lei kan ym lah ban pdiang ne bud ryntih ïa ki kyndon jong u snem 2016 namar ka eh than, ong kitei ki nonglam khmat. Ha kajuh ka por ka seng ka la ban jur ïa ka sorkar ba ka khmih bniah biang sa shisien pat ïa katei ka kyndon jong u snem 2016 ba ka la ong ruh ba naduh mynta ka sngi ki riew paidbah bad kino kino kiba pyndonkam ïa u maw u shyiap kin ym ïoh shuh kynthup naduh ki ophis sorkar bad kiwei kiwei hadien ban da pynbna biang sa da kumwei pat lyngba ka seng. Kum ban shu pyntip, ha kane ka kynhun la kynthup lang ki trai crusher, ki kali kit maw kit shyiap, ki nongñiah kali kit maw kit shyiap, ki nongkhaïi maw, nongkhaïi shyiap bad kiwei kiwei. Ka seng ki nongkhaïi shyiap maw hapoh West Khasi Hills kaba don lang bad ki crusher, don lang kine ki trai trok kiba kit maw kit shyiap, ki auto truck, ki pick up, kumta ter ter. Te ka jingïashong meeting hangne ka dei halor ka jingpyn, na ha ka 19 tarik ngi la ïarai ban strike. La kumno kumno, haduh Monday. Te dei ta ka daw ba ngi shong hangne ban ïapyrkhat biang sa shisien pat ba ngin leh kumno namar mynne ngi dang strike, te mynta sngi ruh ngi dang strike biang. Phi strike ïa kaei? Ka jingstrike ka jong ngi ïa kane ka dei ka strike ïa u maw u shyiap ban supply sha baroh ki paidbah ne sha ka government ne sha kino kino ki company. Bad haduh mynta ka long kaba jop ka jingstrike ka jong ngi, ym don mano mano ba kit shyiap ba kit maw bad haduh company ruh ki treilang bad ngi. Te ngi ai ka khublei ïa ki company ki bad wat ka siew ka thi ka factory, Rwiang ruh ngi pynsangeh ïa u mawleng. Te ka dei ka jingkyrkhu ba kine ruh ki treilang bad ngi. Te phi ïakren ïa mynta pat, phi rai kumno mynta? Kane ka rai kaba ngi ïarai mynta ha kane ka sngi ka dei ba ngin nang ïai bteng ïa kane ka strike tad haduh ba ngin da ïoh ban khot na ka sorkar ban ïakren khnang ba ngi lah kumno ban lah ban review biang ïa kane ka rule 2016 ïa kaba ngi kum ki paidbah kiba dei ki local area kiba trei maw trei shyiap ba ngim lah ban bud katkum katu ka rule 2016. Te dei ta ka daw na ka liang ka jong ngi kwah ba la kumno kumno bad ba ka government kan khot ïakren ban review biang ïa kane ka rule. Te sa kaei pat ki sienjam phi thmu kum ka kynhun? Te ngin peit ïa ka sienjam lada ka government kam khot ban ïakren, te liang ka jong ngi hap ïa bteng ka jingïakhih da kino kino ki, ngin sa peit, ngin sa rai ka shong ka rai sha paidbah. Ngi te ngi long tang ki nongbud jong u paidbah, lada u paidbah u rai ba ong ïa ngin ïakhih da ka rally ruh ngi long ba la kloi beit.